Kajala Manipur kapala Jumat nakawi kapor syakawi kapor ya jingsha tambor lada day naki kenhun kai klau lane naki runar paiba. Kine baro kidei naka jingmi ke jinge per jingmut hapren ki arjai bendeu kata ke he pai meite bagi jai bendeu riulum kentop ya ki kuki hakane kajala. Ki kubor kile tu biang bagi suba kai klau kila Pynbthei dagi bom IED ya kawi ke Jingkieng kapala penyeso ya ka surok bakongsan jonga jela Manipur mat kipat ki benta jong kari India. Kane kadai ru tang hadin arsngi ke jingmi ki jinge terkuli hapring ki arkenhon kawe ni jai bedru metei bat ki kuki. Kane ka Pynbthei bom kala Jaka siteng met ka arpsau tri uya yong arhaja arpsau ka Jingkieng jong ka surok National Highway 2 ka bahap hapo Kangpokpi district. Kane ka Pynbthei dagi bom ID kala penjulor ya ka ka Jingkieng ka papenyeso ya ka Impal mat kiwe pat ki benta jong kari India. Kane ka Jingkieng kadai ka bakongsan aka kit ka ba ikimar kimata kalik kawan hendai menta kalabu apring ka jinge ikipajba bat ki bor sorkar na ka Jingjulor no kane ka Jingkieng ka badai ka wei ki Jingkieng ka bakongsan ba. Watla kam semladon kano ka Jingmensau ni ki Jingjia basosi hendai ka Jingpenjulor kane ka Pynbthei bom kala long ka bajur ba. Kane ka Jingsha Pynbthei bom kala buru ha ka Jing Artin ka bakrau ya ka Manipur ka badang penkrek menta ya ka kala ka baar jong ka election Lok Sabha ha Tamenglong district. Hadu arspa andru pangut ki pulit ka Manipur kila lit syak tega tany man ap Pahara nak benta ka election. Henry kini ki bor Pahara kila kentu ya ka sorkar jela bakan penkendria no iki nagate ka Jaka namar ka Jingbam sngany. Napring kini ki bor Pahara hadu shispa kena penyongut kidei nak jai bedung metei ki pasngo baga Jingpa ya ki syak tega tany kan bu ha ka Jingma ya ka Jingim jongki. Kila kerpat iki bor dekmi bakin penkendria no iki saki wepat ki Jaka ki basngany men pendap ya kene ka kam election.